Phin donkam ban hikai ïa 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 nga. Namar balei? Nga sngew shlur hapoh jong nga. I have the confidence. Namar u Kpa u ïeit ïa nga. Ko hynmen ko para ba ïeit ha U Trai Jisu Khrist. Ngi la sdang shitrhem ïa ka aïom Lent. Bad ngi la rung ha kane ka sngi U Trai ba nyngkong jong ka aïom Lent. Bad ka Balang ka tyrwa ha ngi ïa ka bynta jong ka gospel ha kaba U Jisu u la shah pynshoi da u ksuid. Ka jingpynshoi ka long shi bynta jong ka jingim Khristan. Khlem jingpynshoi, khlem jingtynjuh, ngim lah ban pynskhem ïa ka jingïeit jong ngi bad U Blei. Bad ngi ïohsngew ko hynmen ko para, na ka jingpule ba nyngkong bad ba ar, kumno u Moses u la kyntu ïa ki paid Israel ban long kiba ïaineh bad U Blei. Kumjuh ruh u Paulus bakhuid u dang kren shai kdar, mano ba lah ban lait im? Ki briew kiba ngeit ha U Jisu ba u la mihpat na kiba ïap ha la ka dohnud jong ki, nangta uba kloi ban pynlait ïa kane ka jingngeit da ka jingshlur, da ka rmiang shyntur jong ki. Ka jingngeit ka treikam ha ka dohnud. Ki kam baroh kaba ngi leh ha ka jingim Khristan ki long ka jingmih jong ka jingpuson jylliew ïa U Jisu, ïa U Mynsiem Bakhuid, ïa U Blei U Kpa ha ka dohnud jong ngi. Lada ngim puson jylliew ïa ka jingmaïa jong ka bneng, ngin sa ïaid wir na ka jingmon jong U Trai bad ïa ka ktien kaba mih na ka shyntur jong ngi khlem long shuh U Blei, khlem long ba shong Blei. Ban long ki jingleh kiba shong Blei, ngi dei ban don ka jingngeit ha ka dohnud jong ngi, ha ka mynsiem jong ngi. Bad mynta ngin nang pyrshang ban sngewthuh ïa ka jingpynshoi jong U Jisu Khrist. U ksuid u la tynjuh ïa U Jisu. Bad ka ktien U Blei ka ong, U Mynsiem Bakhuid u la ïalap ïa U Jisu sha ka ri kynjah. Kaba mut, u dei U Blei u la ïalap ïa U Jisu sha ri kynjah. U dei U Mynsiem Bakhuid u la ïalap ïa U Jisu sha ka ri kynjah. Ïa u Khun U Blei, U Blei hi u la kdew ïa u ïa ka jingpynkhreh kaba kongsan ha ka jingim jong u. Bad ka ktien U Blei ka ong, U Jisu u la sah ha ri kynjah 40 sngi. Bad nga tip phi baroh phi dang kynmaw bun kiei kiei baroh kaba phi ïohsngew ïa ka number 40. 40 ka long kaba kongsan ha ka jingim jong ngi ki Khristan. Ym dei tang ma ngi, hynrei ïa ki paid ba la jied jong U Blei ki la ïohmad ïa ka 40 sngi. 40 sngi phi ïohsngew na ka jingim jong u Noah. U Noah u la sah ha ka lieng 40 sngi ha ka por jingshleh um. U Blei u la ri sumar ïa u ha ka lieng ba la pynkhreh da u da ka jingbatai jong U Blei. 40 sngi ha ka lieng ka long ka dak ka shin jong ka jingkohnguh jong u briew ïa U Blei. Haba ki briew ki kohnguh ïa U Blei, U Blei u lah ban sei ïa ka jingim jong ki wat na pdeng ki umbah umsan kaba bunsien ngi ïakynduh ha ka jingim jong ngi. Nangta ter ter u Moses u la ïalam ïa u paid Israel 40 snem. 40 snem U Trai u la shah ïa ki paid Israel ban sah ha ri kynja. U Moses u la sah baroh baroh ha u lum Sinai 40 sngi da kaba peit ïa ka khmat ba phyrnai jong U Blei. Na kata ka daw nga la ong ha kaba sdang jong ka Mass Bakhuid, Abba experience. U Moses u la ïaid lem bad ka Abba experience. Abba, mano ba dei Abba? Ngi khot ïa U Blei Abba, ko Pa. Ngi hap ban ïohmad ïa u Abba, ïa u Abba ko Pa ha ka jingim jong ngi. Man la ki Khristan ki dei ban pynlut ïa ka por kaba biang ban ïohmad ïa U Blei ha ka jingim. Ngi dei ban ïaid lem bad kane ka jingïohmad ïa U Blei U Pa. Man la ki jingduwai jong ngi, man la ki Mass Bakhuid, man la ka jingpuson ïa ka ktien U Trai, man la ka jingduwai pynbiang jong ngi, man la ki jingshah jingit jong ngi, man la ki por ba ngin rai ban kyndiah na kano kano ka jingbam, kane ka long ka jingkhot ïa nga bad ïa phi ban ïohmad ïa U Blei U Pa, Abba ko Pa. Bad u Paulus Bakhuid sha ka shithi jong u sha ki Romans kaba 8, 14, 15 ka kdew ha ngi ïa ka Abba experience, ïa ka jingïohmad Abba ko Pa, ka ïarap ïa ngi ban long kiba laitluid. Bad u ong, haba ngi ïohmad Abba ko Pa ha ka jingim jong ngi, ngin kylla long ki khun kiba laitluid ban khot ïa u Abba ko Pa. Kata ka jingkhot Abba ko Pa kam mih tang na ka rynïeng shyntur jong ngi, hynrei ka mih na ka dohnud. Ka jingngeit bad ka jingïohmad ïa U Trai ha ka dohnud kan pynlong ïa ngi ban khot Abba ko Pa. Bad ban khot Abba ko Pa, mano ba ïarap ïa ngi katkum u Paulus Bakhuid, ba dei u Mynsiem Bakhuid. U Mynsiem Bakhuid un ïarap ïa ngi ban ïohmad ïa kane ka jingngeit. Kane ka long ka jinglaitluid ba shisha ha ka jingim jong ngi. Bad u Moses u long uba laitluid haba u la jied ban sah bad Abba ko Pa ha u lum Sinai 40 sngi, ka khmat jong u ka la phyrnai. Ïa ka jingïohmad ïa U Blei kan pynlong ïa ngi kiba phyrnai, ym dei kumba ngi ïohi ha ka pyrthei. Palat liam, palat liam kaba ngi lah ban mutdur ha kane ka pyrthei. Ïa ynda Moses u la ïohmad ïa kane ka jingïeit U Blei, u lah ban hukum ïa u paid Israel bad ki la kohnguh ïa u. Mynta u Jisu u sah 40 sngi ha ka ri kynja, kaba mut u dang ïohmad ïa ka jingïeit kaba palat jong U Blei U Pa ha ka jinglong briew jong u. Bad ngi dei ban sngewthuh ko hynmen ko para, u Jisu u don haei? Shuwa ba un wan sha ka pyrthei ban long briew, ban long u briew, u la don bad U Blei U Pa, u dang ïohmad ïa kane ka jingïeit. U don ha ka kamon jong U Blei U Pa. Mynta u la wan ïa sha ka pyrthei kum u briew. Mynta u Jisu u hikai ïa nga bad ïa phi ban lait na ka jingtynjuh jong kane ka pyrthei, ngi don tang kawei ka solution. Tang kawei ka solution. Ym don shispah tylli ki solution. Bun na pdeng jong ngi ngi long kiba wad, bun ki lad ki lynti ban laitluid. Hynrei na ka bynta jong ngi ki Khristan, ngi don tang kawei ka lynti, ka long ka lynti ban ïohmad ïa U Blei U Pa. Bad u Jisu u la sah ha ka jinglong briew jong u 40 sngi ban ïohmad ïa ka jingïeit jong u Abba ko Pa. U la ïohmad ïa ka jingïeit bad ka jingsumar jong u Abba ko Pa. Bad u la long uba khlaiñ bor. U ksuid haba u la peit ïa u Jisu, u la ïohi ïa ka jinglong briew. U ksuid um pat tip ba u long U Blei artat. Na kata ka daw ngi ïohi ba u la kylli, lada me long u Khun U Blei, pynkylla ïa ki maw sha u pud. Te u dang wad ïa ka dak ka shin. U kwah ban pynshisha hato une u long U Blei shisha. Bad ngi tip ko hynmen ko para, kane ka long ka jingtynjuh ka ban sha ngi ruh ha ka jingim. Mynta hangne ha ka jinglong briew jong ngi, haba ngi thngan ngin leh kumno? Ngi kwah ban bam. Haba ka doh jong ngi ka thrang ei ei, ngi kohnguh ïa ka jingthrang jong ka doh. Dei na kata ka daw ngi tip bun ki ka seng ki jot. Bun ki ka seng ki jot namar ki kohnguh ïa ka jingthrang jong ka doh. Hynrei U Jisu pat ha ka jinglong briew pynmih ha ngi, ngim donkam ban kohnguh ïa baroh ki jingsliah bad ka jingtngat kaba ngi ïohmad ha ka doh jong ngi. Pynban ngi hap ban leh kumno? Ngi hap ban nang ban ïaleh ïa u bymman da ka bor kaba wan na U Abba ko Pa. Na ka bor kaba pynkup burom ïa ngi da U Blei U Pa. Nangta 40 sngi u Elijah u la sah ha ri kynja ha kaba u la pet ïa pet im na u Ahab. Bad u la sah ha khlaw bad 40 sngi u la bam da u buh ba la ai da U Blei da ki angel. 40 sngi. Bad ngi lah ban ïohi u Elijah um ïoh bam tang u buh ba la ai angel. Mynta U Jisu u ong ban im ha kane ka pyrthei ka la biang ban pyndep ïa ka saiñdur jong U Blei. Ban leh ïa ka mon jong U Blei U Pa ka long kaba kongsan. Bad ha ka history jong ka Balang Katholik ngi don ki riewkhuid kiba im khlem bam. Ngi don Teresa Neumann ba la kyrkhu, ba la im 40 sngi tang da kaba bam ïa ka Eucharist bakhuid. Ba ka khlem bam khlem dih na ka jingbam jong ka pyrthei. Tang u buh bane, u buh ba wan hiar na bneng. Ka Catherine jong ka Siena bakhuid ka la im lai snem tang da kaba bam ïa ka Eucharist bakhuid, khlem bam kano kano ka jingbam jong ka pyrthei. Ka Alexandria ba la kyrkhu ka la im kumba hynñiew phra snem tang da kaba bam ïa ka Eucharist bakhuid. Kaba mut, ym dei tang ha ka Baibl ngi ïohi ki briew ki la im khlem bam tang da kaba bam ïa u buh na bneng. Hynrei ha ka history jong ka jingim ki briew kumba long ma ngi bad ma nga ki la im tang da kaba bam ïa ka Eucharist bakhuid. Te kaba mut, it is possible ban im khlem bam khlem dih na ka jingbam jong ka pyrthei. Kane ka long kaba lah. Te ym dei impossible. Bun na pdeng jong ngi ngi ong kumno, ani ban im shisngi da ha kaba kiar na ka bam ngam lah mutdur. Wat ban shisien bam ruh ngi ong kumno, ka phah poh jong ngi. Hynrei ka ktien U Blei ka hikai ïa ngi, bad ka jingim jong ki riewkhuid ka hikai ïa ngi, lada U Blei u ai ïa kata ka bor bad ka jingaiei, ngi lah ban pynrem ïa ka jingtynjuh jong ka pyrthei. Kaei kaba kongsan ngi donkam ïa kata ka bor ba wan na U Blei. Te na kata ka daw U Jisu u la ong ïa u ksuid, haba u la wan pynshoi, u la wan, u don bad U Jisu naduh ka por U Jisu u la rung ha ka ri kynja. Ka ktien U Blei ka ong kumno, u ksuid u don hangta. Hangta u ksuid u la pynshoi ïa u, kata ka mut baroh 40 sngi u ksuid u la pynshoi. Hynrei um lah ban jop. Mynta u da ap shi ap ïa ka por ba tlot tam jong U Jisu ka long u la thngan. Ka ktien U Blei ong u la thngan. Haba u la thngan u ksuid u la wan da ka jingkyrmen ba mynta un kohnguh ïa u. Ba nangta u pyni, peit ïa kine ki maw, phi pynkylla, namar lada me long u khun U Blei me lah ban pynkylla. Lada mem dei u khun U Blei mem lah ban pynkylla ïa u maw. U Jisu um shym la jubab ngam lah ne nga lah. Lada dei ma nga pat, lada dei ma ngi pat, ngin ong kumno, ngan sa pyni bor mynta. Namar phi la wan ban pynrem ïa nga. Te ngi don kata ka jinglong ha ngi. Hynrei U Jisu pat um shym ong nga lah ne ngam lah. Hynrei u ong, peit, nga sngew kdang, nga sngew biang ha kaba pyndep ïa ka mon jong U Blei. Ïa ka jingbam jong nga ka long ka ktien U Blei, ka sur jong U Blei. Kaei kata ka sur? Kaei ka sur jong U Blei? Ka sur jong U Blei ka long ka sur jong ka jingïeit. Ha kane ka juk kaba mynta, bun ki briew ki wad ïa ka sur jong ka jingïeit kylleng kylleng. Bun ki briew jong kane ka juk kaba mynta ki wad ïa ka dak ka shin jong ka jingïeit. Haba ngi kylli ïa ki briew ki ud kumno, o u pa um ïeit ïa ngi. I mei im ïeit ïa nga. Ka lok kam ïeit ïa nga. U lok um ïeit ïa nga. Ki paralok kim ïeit ïa nga. Te haba ym don jingïeit pat, ngam wad ïa ki briew kiba lah ban ïeit ïa nga, bad bunsien kata ka jingwad jong ngi ka poi sha ka jingjot pynban. Na kata ka daw ngi tip ïa ki ïing ki sem babha, kiba riewblei, kiba kohnguh U Blei, kyndit kynsan ïohsngew ka khubor ba sngewsih, uta u lok u la phet, u la shong klim. Kata ka lok ka la shong khlad bad u lok, ka la bud ïa uwei pat u briew. Lehse ngi ïohsngew ki khun samla ba shitrhem, kiba riewblei, kiba duwai, kiba stad ban khreh kot, ngi ïohsngew ka la sangeh ban khreh kot namar ka la ïahap bad uwei u briew. Balei kane baroh ka jia? Namar balei? Ngi kloi ban kjit ïa ka jingïeit kaba kylla jong kane ka pyrthei. Ngi kloi ban kjit ïa ka jingpynrai jong ka pyrthei. Ngi kloi ban kohnguh ïa ka jingawria jong ka pyrthei namar ngi don hapoh jong ngi ïa ka jingduna kaba ngim biang ïa ka jingïeit. Hynrei U Jisu pat u ong kumno? Ko ksuid, phim dei ban kren stad ïa nga. Phim donkam ban hikai ïa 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 nga. Namar balei? Nga sngew shlur hapoh jong nga. I have the confidence. Namar U Kpa u ïeit ïa nga. Nga sngewthikna bad nga sngewskhem U Blei U Kpa jong nga u ïeit ïa nga. Ngam donkam ban pynshisha ïa kane ha khmat jong me. Haduh 40 sngi nga la lah ban im khlem bam khlem dih tang da kaba puson ïa ka khmat ba phyrnai jong u Abba ko Pa jong nga. Mynta ha kane ka khyllipmat haba ka doh jong nga ka ong bam, ngam treh namar balei? Nga sngewdap ha ka mynsiem jong nga. Ngam donkam ba men wan ban kren stad. Bunsien ko hynmen ko para, ïa ka shi khyllipmat ngi kiba riewblei, ngi kiba im ïa ka nongrim jong ka jingngeit, ngi kyllon namar balei? Ngi artatien ïa ka jingngeit jong U Blei. Haba ngi artatien ïa ka jingngeit jong U Blei ngin sa kyllon. Kaei kaba ngi dei ban leh ko hynmen ko para, lyngba ka jingnuksa ba ai U Jisu, ngi dei ban long ba skhem. Haduh kane ka por nga la im ïa ka jingngeit, mynta ngam treh shuh ban bret ïa kane ka jingngeit kaba nga la ri kyndong ha ka dohnud jong nga. Haduh kane ka khyllipmat nga long u briew ba don burom, ki khun jong nga ki ïeit, ka kmie jong nga ka ïeit, ïa ki hynmen ki para ki ïeit, ïa ka balang ka ïeit. Mynta balei nga artatien haba wan ka jingïaleh khyndiat? Hooid, ka jingthngan hangne ka lah ban long jingduk ko hynmen ko para. Lehse phi long ba riewspah, shisyndon phi la hiar noh na ka jinglong riewspah, lehse phi la bakla business jong phi. Lehse phi la kit ram palat, phin sngew kut lad. Lehse phin sdang ban thngan, phin sngew lehrain. Lehse phi don ki jingpang, kynbit kynsan, ka wad ka jingpang, jingpang ha ka jingim jong phi, phim dap pisa shuh. Lehse ki briew kin wan pasiaw ha ngi, phi pang kumne mo kong, phi kam pang kumne mo bah. Ki khun jong phi ki pang lynter, ki leit sha uta u briew, u lah ban pyllait lut suk ïa phi na kane ka jingpang. Da kaba kohnguh ïa kata ka jingthngan jong phi, phin leit sha ki nongkñia. Ba kin kñi lut, kñi lut ïa ka pisa ka tyngka jong phi, kan pyntylli ïa ka phla jong phi. Bunsien u ksuid u wan sha ngi ha bun ki rukom. Lehse ha phi ki shi kurim u ksuid un wan pasiaw ïa phi, lehse lyngba ki marjan jong phi. Ki wan ong, peit, mynnin nga la ïohi u lok jong phi u dang ïakren bad u kawei ka kynthei sha ïew. Nga suba ei ei. Bad naduh kata ka por kan jia ïa u ka tnga, kan sdang ban artatien, kan sdang ban tharai sniew ïa u lok. Bad kan peit ïa ka ïaid ki ïing jong u barabor. Nangta haba u phone wat ïa ki officer jong u ruh, kan tharai sniew ba u kren bad ka kyndei jong u. Bun sien nga tip, bun ki longïing longsem ki jot ha kane ka dur, namar ki ksuid ki wan pasiaw na sawdong jong phi. Hynrei ko hynmen ko para, lada phi long kiba pynshong nongrim halor U Blei, halor U Jisu, phim donkam ban tharai sniew ïa kiba ïeit jong phi, phi tip hi. Ka jingngeit bad ka jingïeit jong phi ha U Blei kan pynsngewthuh ïa phi, kine ki sur kaba pasiaw sawdong kam dei ka sur jong U Blei. Phin sa peit hi ïa u lok la jong. Phin sa peit hi ïa ka lok la jong. Phi tip hi ka jingïeit jong u. Phin peit hi ïa ki kmie ki kpa. Phin ym donkam ïa ka jingpynshisha na ki marjan marpa jong phi, ko hynmen ko para. Haba nga kren nga don ka jingsngewsih. Bun ki longïing longsem ki jot ha kane ka juk kaba mynta. Bun ki longkmie ki tharai sniew ïa u lok. Bun ki longkpa ki tharai sniew ïa ka tnga. Jingtynjuh, jingpynshoi jong u bymman ka wan kumne. Kumjuh ruh ïa ka jingthngan jong ka doh. Katno ngut ki khun samla jong ngi ki la jot thiaw. Kim nang shu bat synshar ïa lade. Balei? Ka daw ba tynrai jong kine kiei kiei baroh ka long ngim pat ïohmad ïa U Blei ha ka jingim. Lehse ngi kren sarong ban ong, hooid ngi long Khristan. Haduh katno ngi long Khristan? U Jisu u khot u wer ïa ngi lyngba kane ka jingpynshoi ha ri kynja mynta ka sngi. Ïohmad ïa U Jisu. Ïohmad ïa U Blei. Kine ki sngi ngi ïohsngew bun ki jingjia sawdong jong ngi, ki briew ki la sting phasi ïa ki khun samla kiba im bha, kin bit kin san ki rai ban pynïap ïa lade. Balei ko hynmen ko para kum kine ki jingjia kaba dang jia ha ka ri Khasi Hills? Ngi long ki Khristan dei mo? Te balei pat ngi ki khun Khristan ngi pynïap ïa lade? Balei ngi rai ban pynduh ïa ka jingim jong ngi? Haduh katno phi kheiñ kordor U Jisu ha ka jingim jong phi? Lada ngim pat ïohmad U Jisu, lada U Jisu um don ha ngi, te kane ko hynmen ko para, u ksuid un sa wan sha ngi. Lada ngim trei ban pyndap ïa ka dohnud, ïa ka mynsiem jong ngi da ka jingmane ïa U Blei, ïa ka opposite energy kan sa synshar ïa ngi. Ka don artylli ki bor ha kane ka pyrthei. Kawei ka bor jong u bymman, kawei ka bor jong U Blei. Mynta ïa nga bad ïa phi, U Blei u la tyrwa ïa kane ka bor. Pynjied ïa U Blei ne pynjied ïa u bymman? Lada phi kyntait ïa U Jisu na ka jingim jong phi, ka long automatic phi pdiang ïa ka bor jong u bymman. Te na kata ka daw nga tharai bun ki khun jong ngi ki rai ban pynïap ïa lade. Ki pdiang ïa ka bor jong u bymman. Haba u wan ban pynshoi ki khong u bad un sdang ban treikam ha ka khlieh jong ki, ha ka jingmut jingpyrkhat jong ki, ryngkat bad baroh ki film, ryngkat bad ki video ba sniew kiba peit, ryngkat bad ki jingthoh kaba sniew ki pule, ka treikam ha ka khlieh jong ki. Nga ïohsngew mynnin, mynshisngi, mynnin, mynshisngi, la sting phasi uwei u khun samla hangne Nongstoiñ. Nga tharai don bun ki jaka ruh ka dang jia kumne. Balei ko hynmen ko para? Balei ngim kheiñ kordor U Jisu khyndiat ruh ha ka jingim ka jong ngi? Wat nyngkong u ïa ka jingtynjuh. U ksuid u don hangto ban tynjuh. Bad ka ktien U Blei ka ong kumno? Haba u la pynshoi ïa U Jisu lai sien lai wat, u la leit phai da kaba ap da kawei pat ka lad. Wat ha khmat u Khun U Blei, u ksuid u dang ap ban ïoh kabu biang ban pynshoi. Ma ngi ki briew ba tlot pat ym lah mutdur shuh. Lada ngim don U Blei ha ka jingim jong ngi, ka thikna ko hynmen ko para, ngin sngap ha ka jingtynjuh jong u bymman. Bad u don tang kawei ka jingthmu ban khanglad ïa ngi na ka ban mane ïa U Blei. U la ong kumno, kaei ka jingkwah jong u ksuid? Ïa ka jingpynshoi, ïa ka jingpynshoi baroh ngi ïohi ïa u. U la ïalam ïa u Jisu sha ka jaka ba la ban pyni ïa ka pyrthei baroh kawei. Pyrthei baroh kawei, peit. U ksuid u don kane ka bor ban pyni ïa ka pyrthei baroh kawei da shi kylliang mat. Da shi kylliang mat. Ngim lah ban mutdur kumno u lah ban pyni. Lada ngi kwah ban peit ïa ka pyrthei baroh kawei, lehse ngi shim ïa ka Google Map, ngi type na kata ka jaka, ngi lah ban ïohi tang kata ka jaka. Mynta ha kane ka por Google Map ngi don. Ba ngi don ruh ïa ka Google Earth ban ïohi ïa ka pyrthei baroh kawei. Hynrei tang ka jaka ba ngi type ngi lah ban ïohi. Hynrei u ksuid pat da shi kylliang mat u la pyni lut ïa ka pyrthei baroh kawei. Kane ka dei ka jinglong jong u ksuid. U pyni lut ïa ka pyrthei baroh kawei, mut baroh ki jingsngewbha jong ka pyrthei u lah ban pyni ïa ngi da shi kylliang mat. Na kata ka daw bun ki khun jong ngi ki ngop. U tynjuh shi tynjuh ïa ngi. Nangta u la ong kumno? Phi dem ngon mane ïa nga. Kaei ka jingkwah jong u ksuid? Mane ïa u. Kaba mut U Blei u la thaw ïa ngi ba ngin dup mane ïa U Blei. Mynta ka jingïaleh jong u ksuid ka long ban pynshoi ïa ki briew, ban u ïalam ïa ki briew na ka mat U Blei sha u. Kaba mut u long u ksuid uba khanglad ïa ngi ban mane ïa U Blei. Ka jingïaleh jong u ksuid ka long ban khang ïa ngi ban mane ïa U Blei. Na kata ka daw bun ki khun jong ngi ha ka juk mynta kim sngewtynnat ban duwai. U buh hapoh jong ngi kata ka jingisih ïa U Blei, ne jingsalia ïa U Blei. Pynlong ïa ngi ba jaituh ban duwai. Pynlong ïa ngi jaituh ban leit jingïaseng. Pynlong ïa ngi ba jaituh ban leit pra pop. Haba phi kiba sngap ïa nga, lada phi don kum kane ka jingsngew hapoh jong phi, sngewthuh aïu, phi dei ban sngewthuh shisyndon, u ksuid u la sdang ban shim kabu ïa phi. Lada phi sngew salia ban leit pra pop, sngewthuh u ksuid u khanglad ïa phi. Lada u khanglad ïa phi, u la pynlong ïa phi ban jaituh ban leit Mass bakhuid, sngewthuh u ksuid u shim kabu ïa phi. Lada u pynlong ïa phi jaituh ban pule ka ktien U Trai, sngewthuh u khanglad ïa phi, u pynshoi ïa phi. Lada u pynlong ïa phi ban leh mon ha ka jingim jong phi kaba ïadei bad ka sakramen, sngewthuh u ksuid u shim kabu ïa phi. Mynta kane ka por Lent, lada phi la rai shitrhem ban shah jingit, mynta phi la khot ïa phi marjan jong phi wan jingkhawai sngi kha u khun, phi leit shato phi ïohi ïa ka doh ba itynnad bang bha. Phi klet ïa ka jingrai jong phi, phi la bam. U ksuid u ap tap ïa ngi sawdong jong ngi. Phi la rai bha bha ha ka sngi Balang, bad phi la ong ha kane ka Lent ngan rai ban shah jingit, ba ngan rai ban khyndiat na ka bam doh. Hynrei ki la khot ïa phi jingkhawai, phi ong kumno? Hooid, ki la khot jingkhawai, hynrei nga don ka mon, nga don ka jingrai ba ngan jied ne, ba ngan bam ne, ngam man nym bam. Kane ka dei ka jingrai jong nga. Ym don mano mano ba lah ban pynsiap bad pynbor ïa nga ban bam. Kim lah ban buh da kaba plie ïa ka shyntur jong nga, bam ma phi. Em, nga lah ban rai. Mynta kane ka long ka bynta bun na pdeng jong ngi ki Khristan ba tlot. Namar ba ngi tlot ïa kane, ngi ngop ha ka kti jong u bymman. U ksuid u kwah ba ngin mane ïa u. U Blei u kwah ba ngin long ki khun ba kynsai jong u, mane tang ïa u, mane tang ïa u. Jisu u ong kumno? Ngi dei ban mane tang ïa U Blei, ym dei ïano ïano. Mynta ha kane ka por ba mynta, bun ki briew ki mane u ksuid ban leh aïu? Ban ïoh burom. U la ong, phin mane ïa nga, ngan ai ïa phi ïa ka pyrthei baroh kawei, nangta phin ïoh burom. Burom bad ka jingmane, ambition. Appetite, ambition, bad ka burom na ki briew. Kine ka long ka jingtynjuh kaba ngi don. Ko hynmen ko para, ngan ym kyrteng batai na dong baroh namar kan shim por, hynrei sngewthuh ïa kane. U Jisu u la ban shaniah ïa U Blei u Kpa ha ka jinglong briew, ban ym bam 40 sngi, ban lait na ka jingtynjuh. Mynta, ban lait na ba bun jait ki jingtynjuh, ngi donkam ban shaniah U Trai. Lada phi shaniah U Trai, te kane, un ai ruh ïa ka bor ïa phi, ban ïaleh pyrshah ïa u bymman. Bun na pdeng jong ngi ngi artatien, lada nga leh kumne, hato nga ïoh bor ne? Phin sa ïoh bor na U Blei. Un sa pynkoit ïa phi na ka jingpang. Un sa pyllait lut ïa phi na ka jingsngewsih. Bad un sa kyntiew burom ïa phi kaba phim lah ban mutdur lano lano ruh ha ka jingim jong phi. Ka Kane ka long ka bor jong U Blei. To ngin duwai ha kane ka aïom Lent ban ïoh ïa kane ka bor ha ka jingim jong ngi, ba ngin long kiba riewblei, ba ngin ïada ïa ka imlang sahlang, ba ngin ïada ïa ka balang jong ngi, ba ngin ïada ïa ki ïing ki sem jong ngi, ba ngin ïada ïa ki khun jong ngi, ba ngin ïada ïa ki kmie ki kpa jong ngi, ba ki khun Khasi kin kyntiew burom da kaba bat triang ïa ka jingngeit, da kaba ïaid ryngkat bad U Trai, lym kumta ngin sa kyllon. Kane ka long ka solution na ka bynta baroh ki problem jong ka Ri Khasi Hills. Mane tang ïa U Jisu. Mane tang ïa U Blei. Kohnguh tang ïa U Blei. Kohnguh tang ïa ka sur jong ka jingngeit kaba wan na U Blei. Khnang ba ngin dup long ka burom jong U Blei. To ngin duwai na ka bynta kane ka jingai. Jisu ba ïeit, ngi sngewnguh ïa me na ka bynta ka jingngeit sbun jong me. Me la kren bun kiei kiei baroh lyngba U Mynsiem Bakhuid mynta. Pynshlei ïa ngi Jisu, ba ngin long ki khun kiba kynsai, kiba ïeit shisha ïa me, kiba kohnguh ïa me, kiba ïaid ryngkat bad me. Ba ngin long ki khun ba laitluid na ka jingpang, na ka jingshitom. Yn ïaroh ïa U Trai Jisu Khrist. Junom la junom.